Sahisian pat ni pijang somhai piki hep ki baret kejungi kon kena jong kabalang. Sya kan ka program wan kena to yaro. Ti haswa bengnya chakmat jong kan ka jing sakri to nya buti ya kan ka program hiborok kawe ha ka jing kalam ka jong blai ka jing dwai ni dwai. Ko blai ko pa jong bah beneng utra jong kemet bagi mensem ko jongi. Ni dwai ko trai be bisnei ba mi kerkhui kan ka pork kabakum ka jing seng kena jong kabalang nong thamai. Ni don ma pendap ya kan ka program ka bakerpang ko trai be kerkhui ya kan sim menta barok ko trai. Hoi na do ki nong yalam cirwai ki badai ban pule na ka ktien jong meh. Ki ban ado ya ka special number bat kerpang ya ka jing yo sngaw jong ya ktien ka bakhoi ka jong meh. Simti ka por barok abang sa nya IT ha ka ktiv klain bor ka jong meh. Na ba kene barok ni pan ka kateng jong chisu. Na do menta sida ka babam cukodro. Amen. Tenginya soalang. Ya ka cingruai, na ka cingruai ka bahan rius pa iwe, na ka bathamai. Bat hadin, bang ladap ya kene ki cingruai, ngan sngaw bahaban khot, ya iwe ni kun hap ibaret chong ka balang ka chongi. Ban pule na ka ktien chong blai, bat hadin ba iladap ban pule ka ktien chong blai. Nyo sngaw no ya ka special number, ane ka cingruai ka bakerpang. Kaba kini arngut kidonnya kaban ai hapring chungi itai long Phila Seudor Gracia dengdo badi Ophilia dengdo ngot man ong. Gospel Yohanes lenang ka balai ka dekat ka bakhandriu na bau bleu la ie kata ke puthe kat bau la IT no ya lau khun bala kha marwe bau ru banget ha un jet shu in re un yo ya ka jing im jukut. Amen. You are my
your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. Here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. Here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. You are my healer. You are my savior. You are my friend in need. You are my Lord. I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. Here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. Here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. Hakani kapor ka pamenta pan ngiya poino se ka benta ka bang yo sngo ya ka ching kren ka ching yathu khana na ka tien ka chong blai but hakani ka step ka pamenta ngadon ka we na ka ching yathu khana ya ka bala tho hakani ka tien chong blai ka ba yadei bha bar ka tu ka ba I have ibaret ila pulis dang manne se phang ka ching e ten rei hakani ka por ngan kren se phang ka ta ka ching ya e sipara kacing ye para lani kacing ye para lok shwa bangi nya chak khmat chong kani kacing keren ninya puli lang na kani kaktien ka chong blai ninya puli lang na kani kaktien ka chong blai bangin ngin puli hakata korukom khana bakan kani kaktien chong blai kan ne haka chingmut ching perkhat haka do not bakan sem ka chong ngi na ka sithi ka baning kong chong yo nes kalanong ka basaw na ka khat ka bahnyo ta penbuat lang yang ama ka sithi baning kong yo nes kalanong ka basaw ka khat ka bahnyo ku heb ba it tung in ya it paralog hi naba ka ching it kalong na ublay ti uway pa uway baro uba it lakha yau na ublay bat u itu ya ublay tu blem kurku ya kacing ya pule lang chongi na kaktien jong blay lang ba chong ka por ka bamanta kacing ya thu khana ka bangan ya thu khana hapleng chong phi ki hap ke baret lang ba ka step ka bamanta kalong syapang ki armut sipara ki kun ki chong u isak bat ka rabeka Kitip ka kerteng chong kita
ki angot si para ki khon chong Isak mano betem ki don apreng chong phi ki betep bal si ki don ro ki bom tem tongan ya thu namanga ke kerteng chong kita ki angot si para ki khon chong Isak bat ka rabeka ki de ki ai wei udei u Jacob bat wei bat udei u Iso kita ka de ke kerteng chong ki u Jacob bat u Iso la ong bakini ki gide ki angot si para ko ong ye phi tang ba ka khampla ka long ba uni ki yadon ni ka chu ka si kha kini gide ki si para ki bedon ni ka chu ka si kha ka mut gide ki khon ar ngela man ong ka ten kha si chungi la ni ki twin ma phi tip ye kata ki khon ar ka mut ki don ka chu ka birthday chungki ka chu ka si kha chungki ten rei la ong ba la kha chua ya uni u Iso hadin kata pat la kha sayau Jacob kabamut hi wat ade kacu kasngi ten rei Isu udei hamman bar u Jacob pat udei para kaktien jumblai ke yathu yangi ki hap ke beret bakini ki angot si para la ong ba kadur kadar chungki kalong komne uni Isu udei wasau barok sirinjeng sau kerang ha barok sirinjeng nangta syu ubadap de kisnyu hakamet ka chung o dap de kisnyu kat ba uni Jacob pat kamet ka phat chung ukalong ka bachli nang ta shu ka jinglong ka chongki kalong ba anda ke la he la kham he kham san uni u Isu ong kan ka tien chong blai udei ukhna ubanang bha ban be marat ha ba ong be marat em hebret kamut kumno ka bomut upnut ya ka por chung u ban le chakhlaw banra ya ukhnam banra ya karante bat jengmut bat bah ka jengmut jengpi yau tau khnam ba karanti naman ngan assignment sibit yau dakata ura ukhnam sim ukhnam ulet ura ba karanti ban chakla ban pulut ka por ka jong u ya ka ban be marat ban set sim bat kom ta ter shu ong kan ka tien ka jong blai bal chu khamdon hayeng uni Iso chu khamdon hayeng bat ime ipa ten dei pen lap miet ya de chakla lada de ba le chaklaw ro upen la mit alde ban sang samadan kata kade ke cinglong ka chong new Iso bangila ban siam na ke kitab Genesis na ka lonong ka ba arfusan na ka khot ka ba arfu nyo arfu pra ka yathu yang ye kata kat ba uni Jacob pat phitip na em uni pat watang ban mi haplaw chu khammi une ude khuna ba chamnot ong ka na ka tien chong blai khuna ba chamnot usong bech asanda chong ka keme chong o hakipor baro chu kham lai chang chani ba chawai bat ulong lu banang ye ka ban set ching set kan ungun na preng chong phi ki hap ke baret ki banang ban set ching set ong ka tien chong blai bau Jacob uju yarap ban set ching set ban set cha ban set cinta bat ka keme chong o teng ha ba yo i ba ot piet ka keme ong ai se mengan ot anga tu piet ma ngayarap ot ngai tu piet kata ka de ka cinglong chong Jacob udon barabor hayeng chu sang makia kum basang uni Iso te anda lahe lasan ki para khana ke ba e nganya thu longkot e phi ya thu kan ke Bible ka tien chong blai da phi puli ter ko na ka to khot ke ba arpun san apun ri apun nyau ke ya thu yangi sephang kita ki ai kham tam e kan ka lenong ba apun nyau la ong ba ka we ka sngi uneu ku pa na ma la kham temen khmat la brie yo i ba shu la temen ha uneu Isak la ong ba la khot ya uneu hammen kan ya uneu Iso wa ong ko Iso kapor chonga kala nang no kerta chonga kala nang temen teka ngam tip le se ka chingyap kala chan nu ong tang ngam tip lanu ngan nyap tena kata kada nga kwa ban ai no ka chingkur khu kadai ka rukom chongki ki hap ke barit ban ai ka chingkur khu yau hammen ngala dep ong ipi amane na pasdang bau Iso udeu hammen Jacob udeu para uniu Isak ubadeu kepa la kwa ban ai ka chingkur khu ha uniu hammen ubadeu Iso u ongko Iso na kwa ban ai no kan ka chingkur khu ban kur khu no yame bat haswa ban kur khu yame ko Iso na kwa e ka ban di ya ka sarwa do marat sarwa do skei ong nang tanga kwa ro ban ba me ka do skei na kata ka dau to khilet ban sim ya kitu ki ya ka to kerenti ba ya kitu ki khnam ke ba me chu penon kam leit man ta sa khlau bat hadin ba me layo ya ka skei wan ra sa jing sa shet sarwa sa ai ngan di nga hadin bang layo ban di ka ta sarwa ka ba me la shet ngan sakar khu ya me ko Iso wi Iso mat senyo sngo ya kata kentien ba ong pa wot ula le sim ya kata khnam kata kerenti mo wot ula le chaklaw ya ka ban le be marat ti uni
kanika kami pakacong uneu Jacob bat ka kami kacong iso kalau osngau ya kata kacing ong jong Isak ukpa ba un kurku ya iso pitip u iso uyo ya kacing i na ukpa ubadai Isak kat ba Jacob pat uyo ya kacing i na ka kami balai kalong kumta nama ba Isak la ong ba ubang bhai ka dok marat ubang bhai ka serwa dok marat habawan ra uni ukon jong u iso sngo hun ma na kata da sngo i ma ya uni u iso kanika Rabeka pat kanipat kale yu kanipat ka i ba ya u Jacob balai na maru yarap seting siat kemol ong ifi mene na kata da haba kanika kami ka yo sngo ba uni u Isak ukpa on ai ka cingkerku ha uni ukon he la ne u iso kala sngo bishni sngo pi hun bala kumno ru une ukun chongka upaka ka Jacob ude banyo egane ka jingkurku marsen let une u iso chakla phitip ka le komno ka khot ya u Jacob ale kloi hang ne bat haba Jacob la mare sechan ka keme ma mare wod apon ne hachan ka keme phitip ong ka keme pej ukpa chong me manta on ai ka jingkurku ha u hamen chong me u iso na kata kadau khnang ba men yo egane ka jingkurku ka ba u hamen chong me ude banyo men yo na mame kilet na kala mentai po semlang mo kiri kini ki beliau hendai kita ki bayari cingri Isak uri sibun ke cingri da ka cingerap pe ki khon ke chung sibun ke cingri ke lang berat bakum ta teter kilet mentai sta cha semlang sim artali ke lang berat ninya penyap ninya set do bat ndang la set do nge set serwa mame mandai ai ke serwa ba ka do chongki hau kpa chong meu Isak pat hadian kata unsa kurku ya me ong kanika keme ong Isak kumno ong u Jacob kumno pitep ipa jongi ame ikan mau ha isngau thu hai kasur wal ada imyo isu ka khamat ya kasur kren jong iba mo ya u isu telak pan ong iba ya kasur kren jong iba ba ya kasur kren jonga isngau thu thik te mai nalor kata iba jongi ba isu mo idap da usnyu sudah serendang tang marsen keta ipa sibet ila sngothu bamdei Muhammad jonga u iso le singan long pan unong syukur hakmat jong ipa jonga ong kanika kami kemno tukun sunget yanga le kloi yo ba pidu ya kata kaceng kerku ka ba internet kalong hang ni kaceng long jong Jacob ha kanika benta kalong ba uklam pan phai nia sui ka kami u la syukur ngo bet wud ulai ban mare seta sepo sembelang usim artli kelang brot ya penyap ang tabaka keme ya oddo ya seddo fan sarwa ma hadin balai bali ai ka sarwa hakpa bat ong kan ka keme shwa mandai ai kokon jonga Jacob apsha khniat shwa melek ai ka to sarwa ngan sop no ek rendang jong me ngan sop no ka kti jong me ka bachli daki ai da kan ka sni jong kan ka lang brot kan sop noi kan ka kti jong u Jacob nama Jacob don snyu u isu tu don snyu sop noi ka kti jong u ba ro kan ka rendang ba ro ti la ka ta sarwa hakmat jong pa Isak amna le ra ong une pa phite kumno ko khon mela da kloi ya ka ban wan ra e ka tu sarwa kum to une Isak unamut be bade isu kan ong kumno mantan medang sim yau khnam bat kerenti banda chaklau menta tang sipang melawan ra ya kata kada oske ya kata serwa ba mela depan ong une u Jacob ho kan pa ukren ka sul Jacob hiam nang ban kren kum kren isu ong ayu kum no fitep ong ne Isak wa kasur ha ka cing sisa kam dei kasur ka jong isu hatawan hajan khun ong ta wan hajan khun ngan tuat ya me la tuat ya tahu Jacob ken tuat chene serendang tuat chene sekti andal tuat pitip ong su une u Isak am ade kupau ong kumno u ong kasur te kade kasur ka jong Jacob kat ba kamet ka phat pat kade ka jong iso ka bomot kasur ka bami ka bakren ukun kade kasur jong Jacob namar ude si chau Jacob ten rei la tuat e kerendang da tuat e kakti pat kade kabami snyo namar ba u Jacob te dan snyo namar kata kadega met kacong iso na kata kada la ong ba u Jacob namar ba ha kacing sngi kacing long temen chung
yo isu ki kemat ula sungit ya kata kacing ne ka chong chakop bat ka kami ka chong bat hadin kata ula kerku no kan ya uneu chakop uneu isak ula kerku no ya uneu chakop kan on ula kerku ya uneu chakop la ong batang si phang mar sendep kerku ya chakop wan sau hemen jong kan hemen pat isu tep dah la dem yo dok skei menta bat wut la puj kesni chong kata skei au la shat dok shat sarwa bol la lek bandra biang hok pa ko pau ong simdi ya kan ka sarwa ka bangalawan ra sarwa dok skei simba mi kan ka dok skei ka bangala dep shat mentan ong pawa ngala dang mentan hing dang sudah bam ya ka dok skei dang mentan ngadang dep di ya ka sarwa dok skei balawan ra da wei pat ka caka chong me hadien kata uneu hemen isu la dep tip ba kata ka cingcia ka dei bala thok da uneu para chong ucakap hangta kami ka cingedom hangta kami ka cingya bom yus ngotho cingmot ka cingya shun hapden kini ki arngot sipara ki hap ki baret ka cingya dei chungi hayeng hasam sipara sadon am ka cingya sho teng iman fa ya sho ba sipara tamam chu nek sa ka cingedom don perkapor ka mye it no kan kadon kapor ka mye it no hande kini ke angot sipara fitim ne em la ong bahadu bab kani ka cingle ka chong chakap ka penlong kat hadu bang haban pet no na yeng namat chong lu tieng yo penyap ne men pet no na yeng la pet on daw la pet la nang he dang san la yo khu na yo kti ka sapoi pat kapor kan ka ba wan phai no sela ka chong ka yeng on daw la perkhat u ong ani na man chwa dang khna ngalai shun ba iba kum to namar bang thok hakacaka banyo jengkur khu iba ngayo jengkur khu manga na kata kadau iba ila dom yanga kadai ka kamram jongai ka banai ka banya sup pat i kadai ka kamram jongai banai banya i pat bat i ndei ya ka ban chuya em ka jing em ka chuya shun sa kam ne kata kadai ka jing long jong ne chakop ha ka we ka singiu la ong ya ka kame ki khon jong ya ki khon jong ru kom chu ya man tangi le ya ka ban kandu no iba jongi bangan ya i no bat i namar bangala isyun i la slamba ong phakawe kasni ula lekkan lek ban kundu yo tau hemen ba tau hemen na sngai ba la yo i tai para ulawan ya ka ban i biang bat ula mare ba na la mare fitip ulek kumno tau isu hemen la ong ba lo kudup yo cakap ba la kudup yo ne para cakap om tang ba kudup ula do ula daj yo ula daj yo ba ne cakap ru ong kan ka ktien jong blai ulangu ula dem hakmat jong men jong kabumot haka cinglong beriu man beriu kum ki hep ki berit cinglong khna kham tam e kum ngong i pi man tan la dep ong pangile ayu kadon kapor ke miesyun kadon kapor ka bangi bisni la kalong si para kadon kapor ka bangi syun ye bisni para khna skul berkum tateter tendai kam dai ken ban kutang haka ta ka cingyun kadai ban poi pat kapor ka bangi e no kum mangile pule man ne na ka tien chong blai kapor kami ya pat kapor kami snow tho jingmut pat kapor haka bangila banya le kai lang pat para khna kata kadai kacing hikai ka bangiyo na ka ne kacing tho khna nang ta shu ki hep ke beret na kwa ban ong ya phi ba kacing hikai ka bangiyo na ka ne kacing tho khna ko mala lam khmat man ne ka long ka ei ka long ba phitip balai ba uni isu udu no kacing kurku jong pa jong ngala dap ong man na khmat do isu udu no ya kan ka jingkar khu na ukpa chung yo ai ne chakop de namar ba la miet chaklaw la bet ban sang chaklaw chu kham don hayeng la dam lek ban set marat chaklaw ru le ayu fitem penut por ramadan la dap ong mane na kata kata kham ya kandu ya mai ya papa kum ta ta kata udu no ya ka jingkar khu ka bang ngamut ban ong ka jing hikai bangi yo nang ne la dap ngi kwa ban yo ya ka jingkar khu la kalong na kikme kikpa la kalong na ublai ni dei barbor ban shong haye rangkap kikme kikpa kan nongot na preng sapi ki hab ke barit ke basngau tanat ban le chinglai hi marwe ki don ki hab ke barit lan ki kon khna ke basngau tanat ban le chinglai hi marwe yo le mon ma thit ke mon na dukan ong ta ter le ka dei ka bom long kita ke dei ki chingle ke bom long ki bom dei ban ne ten re ya le barbor ban le rangkap bat kikme kikpa hayeng penut ke por bat kikme kikpa dei banon kapor banyak dewai lang bat email ipa hayeng dalai jing seng le lang bat email ipa itnat am le lang bat email ipa bat kum ta ter la nyau tang school le se bom sha imes ma ye ka ban song lam bat kikmi kikpa
Yelek bor-bor namar kata ya kaban don hasna kikme kikpa ya kaban yelek lang matki. Kierna kabasang sane basatai. Ho ni im hakani ka perthei kabadap ek sing ngobha ngikwa ya kaban lek sang sung bahas ni stai hrei lading lek kai sane satai ru persang ya kaban lek bagi bahayeng masam. Persang ya kaban lek lang bat kikme kikpa kan yarap ya phi ban lek ka chik sniu ka harukom kombalong ucakop. Nai lek kembali isu kan. Ta ngangets kem namar kata balangba kan ka ching thuk khana. Kan bat ha ka ching mut ching perkhat chong phi ki hep ke baret. Ka ban kong almara sekamat ka bapin kan mau kham langkot mo nang kong ko ngu ya imei ipa kum ko ngu ucakop. Cakop marsum ong ka keme chu lek be cha sambalang wan ra be. Ka ching ko ngu chong ucakop ya ka keme ka penlong ba on yo ya ka ching kurku. Ma phiru ko ngu ya imei ipa phen sayo ya ka ching kurku chong phi. Ni kan mau ha ka sithi chaki Ephesus ma kan nom hanreไม่ใช่ผู้ลีบhai ka tuka ya ka tuka tien ka chong play. Phi ki khun to ko ngu ya ki keme ki pa hau trai. Namar kan ni ka long ka badai ken. To burom ya lau pa ba ya la ka keme. Ba men yo Islam hasla kan ka kando. Kata ka dei ka banta na ka tien chong play ka mai chu ya kran marbor ka mut nang kong ko ngu. Ba ar don hatsenda ki keme ki pa ka mo ong pimentan. Kumbalong chokop. Nang ta ka balai pide ya kaban ya ci para wala da don teng kapor kaba ni asyun ni bisni le ka de bandon par kapor kacing ya tetu bleng kurku lama kan kacing kran ka bakhndiat lama de kastap ublai un ai bor de phiki hep ke paret ba phila ya kaban nangsan ha kacing em ka bade man sem jong phi ha ba phidon ban yo sngaw ya ka tien ka jong blai te kumba le ki wei pat ha kan kita yo ke bladap Pat kisngi kita yo blalina chu ai assignment tengaru ngadon ka we ka assignment ni ka ban ai phi ki hep ki barit kumangal ong mane kanong ndap teng chu phi ka blayu iteng yo khnam ma krante nganom pen i phin hawat hi ka suk phat nyarap i me i paro i phi ka si ban yathu i phi ka dur ka tar chong ka de ka rante bar khnam dro ka we ka rante bat we khnam ma hakakot sada dro ka we ka rante Bat uwe ukhnam bat hatrai chongki tho ikene ke kentien utrai ulong unong yada chonga tho tama na thai phila ban bat tai kentien utrai ulong unong yada chonga phidro ukhnam bat kenti hajrong nangta dadep draw sasondur basasen ha uniu nombar bopio I haka screen Tetapi mentapat ni poin nak saya kan ya kawan ya pet ya ki assignment ki ba pher ki ba ma phi kum ki khon khna phila de pha ha kan ka tayo ka bradap ka ba image la de ai phi Tau chua ban penwai ya kan ka ching sakri chungi ublai lama kan ka step inyo biang sakawi ka chunwai ba kata kalong naka chorus ka ba arphau Teh kini kapor ka pemerintah
tong yang lang ke tu ke badan hayang hasam sung pham yang lang min ya bu ke kti chung ni kum ne min ya ong lang ka cheng rwai utrai ba hadin ka tang ngan pelat ka cheng khrup wai tong ya ong chen ya ka cheng rwai utrai kuk pa chung ni ubah beneng long ba khuj ke kerteng chong me wan ka hima chong me long ka mon chong me ha ka khando ko mah beneng tu a hingi menta ka cheng bam chong ni ka bahala ka sngi tu maap yang ni ka rengkang chong ni Kumbang iruk ngimaap ni kebelak seniau yang ni. Tuwat alam yang ni syek cepan syoy ru. Henry sumaring ni kebelak seniau. Naba chong melong ke hima. Bat kaburam ru. Halakarta. Amen. Bat kabawai no chong kari kapor. Kacing syakri chong ni kum kacing seng kena. Namba kena ke step. Tuda ai kacing ai kebelak biang kacong terai. Bat nompim ech Jesus Christ. Kacing ba chong belai pa kacing selok kebatiang chong masih makoj. Ai bikin nilai kacing kerku kebalong nak way play. Shendap kerhai. Hapok la ka chong ching seng khna ka badan hakane ka chaka oj kirung ngai kiruk khoj ka badan hakane ka balang hakane ka ri basat la kane ka berthai ngadom anta syek bobom cukur ru amen.